Kaying Bishar High Court ka Meghalaya hakasibalang kala hukum ya ka National Highway Authority of India NHAI bahkan pensyai hakawaya day bat ka jingbam le AA halor ka surok National Highway Bakongsan ki balajat lapra ki bapniaso ya ka than chate lamingi jongkari ya kane ka hukum lapan mi da ka Division Bench jong Kaying Bishar High Court ka Meghalaya haba pensngau halor ka PIL number 11/2022 bala ujor da ukenjaiman amse persya ya ka National Highway Authority of India NHAI bat kiwei ka High Court kala ong baka day kamat ka basno kiajur namar wat hadian ka jingwan ya shimbenta da kinong mi ikmat na ka National Highway Authority of India sya kan ne Kaying Bishar lapan pau baka surok NH6 na jawai syarata cira kalong kababaha light no sya ki benta jong ka Sonapur Tunnel kabaha ka jing shisha kamlong da kumta Kaying Bishar kalapan pauru ka jing sokya halor ka surok ba NH6 ka baar kilometer kabaya iling ba ka kliriat ha ka ba kalapan kendiat banyo i ya ubriu ubara arangkat urung yang khwai nasil yang surok ban ap yo slang nang ba kinyo ban khwai dok ha hakit leukis ar jong ka ni ko surok ka balator Kam syakmat syushu jong ka kliriat ka surok laya i kumba banja arangai no sundan ha ka ba kaladon ka jing ujor ka bakha kha daki dong shnong bat ki bor district barwa da ka komiti jong ki MLA sya ka NHAI Henry kane kam shemla saiso satya ong ka hukum Kaying Bishar kane kamat kalapau perthai hadin ka jing pelong ya ka jing pensyai pai ba bantep halor ki an ya ka bala pelong ha ka bakut tayo baladep khajan kliriat ha ka ba ki traishnong kila ujor halor ka jing sniu palatput jong ka surok syadu rata cira Kiladon ru ki khubor ki balapan pau bakaladon ka jing tokit da ka tenat ka sorkar pedeng ban penlong ka jing tokit ya ki katto ka ne ki he jong ka NHAI kumju ya ki balami khmat na ki contractor ka balapan long ya ka NHAI bahkan penpau khendiat lanele bom sutnyo ya ka ne galenti surok Bakongsan ka bapania so syaki wei par ki jela jong ka Thai North East kata khamtam kum chapo Barak Valley Tripura ban Mizoram Kaying Bishar kala ong ru ba om shem layo i bakan don ka jingmang pisa na ka benta ban maramot ya ka ne ka surok kan jin dalong ru ka bakhambyang lada ukli do badai khmi jong ka Thai ne original head jong ka NHAI ha ka Thai North East unwan jungo daladehi ya ka ne ka surok bat banyai lingba na jawai syarata cira bat aya ka kai phot kata halor ka jinglong jiman jong ka surok bat halor ki sinjam ya ki badai ban mardor Kane ka jinglong jingman ka bamenta kalawan ra ka jingjulor ya ki kali ki bayat bayeng nalor ka jing sakot kali ka bashir khai ha kane ka surok Kaying Bishar kala hukum ru ya ka kunhun bami khmat na ka NHAI ban pentikna ya ki hedu jong ka NHAI ki badai khmi jong ka North East bakin ya ilang ba kane ka surok hapo chitayok nang bakin la ban ai ya ka kaipot kat hadu ka bakut jong ka tayo ka banwan kane ka jinglong jingman ka bamenta ka dai ka bamla ban pidiang na kaliang amse ulapan tip ha Kaying Bishar baka tunnel Hasonapur kalingkot palan balayo i shuwa ka jingte ya ka bakin don ki jing jatwa khando bashir khai shabaro arliang unong ujor ula kedo bawat hadian balapan mi hukum halor kane ka benta kata ka bakun thup ya ka wei ka balapa saka arpoi tarik jendeu arah jarak pulai Henry kam shem ladon kanu ka sinjam bala shem da ka NHAI ban khmi nya ya ka te ka benta jong ka tunnel Hasonapur shabaro arliang Kani ka kopi jong kani ka hukum kan le chau chairman jong ki bor bakli do jong ka NHAI na ka benta ban shim mardor ya ki sinjam harangkar ge jing pensyai balai ka Thai North East kan ha ban mat ya ki bakum ki ne ki jing sha ino ben ong ka hukum Kaying Bishar